Kanlong shisha kasi ka basa jingkynmaw na ka bynta ki board pynïaid skul jo ka Nehru Memorial High Secondary School lember ki khynnah skul hadien ka jingsakhi ka jingplie paidbah ka jingtei ka ïingskul ka Thymmai ya ka balawan ban plie Dr. D.D Lapang Chief Advisor jo ka sorkar jylla kongsan ya ka ni ka building school ka blatei Thymmai lamang pisa kerpang na ka supporting human capital development hamegalaya lengba ka Asian Development Bank balamang ha ka jinglut ka blakot shakalai klut tingka AA lasaki langru ha ka ni ka sngi bala plie ka ni ka ïingskul Daw MLA ke Umsning constituency uba Jason Saukme Maulong ke MDC joko Umsning ikong Magdalene S Saukme ikong RM Kurba Deputy Commissioner joko Riboy District uba L Lapang Principal ke Nehru Memorial High Secondary School kintup naduki kemegi kipa kinoy hikay bat ki khynnah skul jong kanig skul